blok B wan sini kena blok B berat kena blok B wan Akan dikemas pun sesuai dengan pentai Lavinia kunci dengan pentai bin la bentuk bahagia exam need dengan pentai kemensim jong ijon nongrum dia ajak Thai pun cukup sim jing ruai stang mas pun nomor laispa sapuar Galak mena bapa baki on Galak mena bapa baki on Galak mena bapa baki on Yang in yale kiu sha ying jong Trai Raya royu Trai can rad hallelujah Raya royu Trai can rad hallelujah Raya royu Trai can rad hallelujah Yapwa bangi dan kiu sha ying jong Trai Baro pi ben driu ya ro ya utrai Baro pi ben driu ya ro ya utrai Baro pi ben driu ya ro ya utrai Gad bangi dan kiu sha ying jong utrai Raya royu Trai can rad hallelujah Raya royu Trai can rad hallelujah Raya royu Trai can rad hallelujah Gawak mangi dan kiu sha ying jong Trai Jing suk ha ki ying ki sem ki jong im Jing suk ha ki ying ki sem ki jong im
Jing su khai ki yin ki sem ki jong yi Gat bang yi dai kiu sha yin jong u trai Raya ro yu trai kin rad hallelujah Raya ro yu trai kin rad hallelujah Raya ro yu trai kin rad hallelujah God bang yi dai kiu sha yin jong u trai Jing suk ha ka ri ba i e jong i Jing suk ha ka ri ba i e jong i Jing suk ha ka ri ba i e jong i God bang yi dai kiu sha yin jong u trai Raya ro yu trai kin rad hallelujah Raya ro yu trai kin rad hallelujah Raya ro yu trai kin rad hallelujah God bang yi dai kiu sha yin jong u trai Ha kakatang ukpa badu khon badu man sem Bakhuid Amen ka jingi e jong Trai jingi u Jesus Christ bad ka jingi e jong oblay lembat ka jingi selok jong omen sem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro kohan men kopara ngi yang hakmat kaduan ka jong oblay ban sibenta ya ka Eucharist Bakhuid ka jing kenya aingu ka jong Trai ka jing IT ka jong Trai Yala de na kabanta kajung ik kajung u yang badia pi utrai upen pau ya kajung dan rangkat kajung u yang i iwe paiwe lengba ka Eucharist Bakhuid utrai upen dap upen biang ya kajung dan kam jong kajung im jonga bajung pi ha kaliang kamet berkum juru ha kajung im mensem jungi lengba ka Eucharist Bakhuid Upen klan uai bor yang i kam tame habamangi ngitlot habamangi ngiswai ya kajeng im den mata kadau to ken kohan men kopara ha kane ka step ka snutrai Lait-ïa ka bakat ar ngi IT yala de ho Trai ngi pen khuj yala ka jong ki pop ya ki lat ki let ya ki tam ki dona baro ki bangila le ha ki ne ki sngi ki beladep Ai bersisau Trai lang ba kajing ik kajing u yang i we pai we lang ba kajing i snei kajing u yang i un map un saj akipop jong i baro knang ba manga mapi ha bangi priang yo Jisu ha kayu Eucharist Bakhuid ha kane kasngi ngin yo shisha kita kajing kurku kijing e kijing u tekum ta to ken ko han men ko para da ko we ka sur jong kajing da ka we ka so jong kajing shania kham tame kajing kloi kajing i ban kala ka bamot ban i no ya ki pop jungi ngi duai ban ngi pan map na ka banta ki pop baro nga phla hau blei badan bor baro bade pi ko han men ko para bang ala le pop shibun e da kajing porkhat da ki ten da ki kam da kajing lek let da kajing le pala junga da kajing le pala junga da kajing le pala bakrawe junga Namar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid kabayaisa kathe sati ya ke angel batkirukhuid badepi kohan men kopara banduai na kabanta junga how try ublei jungi ublei badan bor baro unisne yangi mandala mab yaki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen Go try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene, go Christo isene,
Cristo isene, Go Cristo isene, Go Cristo isene, Go Trai to isene, Go Trai to isene, Go Trai to isene, Go Trai to isene. Muram who blazes wrong, but I can do things soon. I keep and real baro, badan come on baba. Ni ayaro yamin, ni namba ni mane, ni ay pendan muram. Bagi senguyame, bagi senguyame, Go Trai go blaze him blank, Go pardon barbaro, Go kunarwe yupa, Go Trai you Jesus Christ, Go kunamro blame. Bakit kita percaya, top yang kecingkir bak, dosa senayangi, dosa senayangi. Datang mami Bakhuid, datang mami Trai, uwe baklitam. Amin ko Jesus Christ, Amin bayang long lay, Anjing ya long kaway, Badu mensim Bakhuid, Akaburam mupa, Akaburam mupa. Dong ini aduai, hakane kamas ke Bakhuid ngiduai nak benta kaying gasem jong I priam dekar bad barok sangut kikun kikti bakin yo kejing koi kejing kia ke bapura hakamet bad kemensem ngiduai ru nak benta kemensem balaklat no jong I Herbert Marweng ai botrai un mab un saj ya kilat kilat ya kitam giduna ya kijing baklai jong I barok bad Unya lam ya kaman sem jung isha ka jing subneng. To ai ba ngidon barabor ka jing ting buram bat kum juru ka jing ik. Ya ka kerteng Bakhuid jong me ko Trai. Namar mem ju weng no ya ka jing senshar jong me. Ya kito kiba me penes kem ha ka jing ik jong me. Dau Trai jong yu Jesus Christ kun jong me uba imbat basan sha rengkat bat me ha ka jing yalong ka wei jong men sem Bakhuid ublei jinom la jinom amen. Kajung pulih ni kitab Jeremiah ulaong. Ngayon ngau bagi pajbur kia kerensia. Kajung trim keladan habarok saudong. Mudu ya yang ini yang mudu ya Kia ong barok kilok teben sim jonga. Ki ap ya kajung jod jonga. Lesi unsa shashkot. Ti ngin sal la benjab ya Bat ngin pinhiar kepud ya Hendrai utrai udon hakaliang jonga, kum ukhlawaj ba itrim. Namar kata kinong le ben jonga, kin sajintut, kin job yanga, kin sasha le ben shikadei. Namar ba kinom la ben job.
ya kajing le ran bashi junam chongki anam klet landu utrai ki pat batin ju ya ki bahok bayo ya kadonot bagajing perkhat ai bengin ya kakput jongbi halor jongki naba mila pinshet ya ki kam jonga turwai hau trai tuyaro ya utrai naba un paladiki ikibasha banben nakikti kireu dakat kakdin jong utrai Lay nakasam dripukundai nomor nyospa san pusau Ngendruai kidikot nyau pra du kalai kat sau bat lai pusau hadu lai pulai lai pusau hadu lai pusan lai punriu dikot nyau pra du kalai kat sau bat lai pulai lai pusau lai pusan lai punriu Namar jonga ngasha krenben katak jing le rai kakma jonga ngala kala nong we yaki para ngala kala kakmi jonga ngayai sidrem yaying jome jingkren benyame kihapanga abangayam sitom dashajin kirwai buai kiri saben yanga halaka jing spune jatrai hala jing isne kabom jupe peladyangan Watsangan ngam pelaj naki babon Cia bangun jangan Utrai usngap kiba kerdu Usngau laki jong basa bendi Tokin ya royu trai Neng bat pertai Kin ya solang duriau Bat ki basyong haki Namarun sapenim siyon Upen kimpan nong bajudan Kinyo imsuk imsain Syakri jongu imsuk ikun kiksim Bait kerteng jongu Jimpule baar
kajing puli na kasiti Paulus apostol sige Kristan harum pemtip mo bayap hi baro kibalapin baptis sau Kris Jisu lapin baptis sa kajing yap chungu daga baptis ma latep lang yaki yangi berlasya kajing yap bakumba ukris lamepat naki bayap da keburom upa ngiro ngendop em da kajing em batemai iladang ilayap lang badu ngingej bangin sa em ro rengkat badu ngitip pau kris lamar lamepat naki bayap onom yap syo kajing yap kam dan bo syo halor syo kajing yap jeng kalong kajing yap yakapop shisen barjing do singdam kajing em jeng upat kalong kajing em kapok kumta pidei banyau yalade kibalayap yakapop hendrai kiba em nagamtau play how Kris Jisu kene kaktin play Hallelujah, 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 Hallelujah. Umensim kajing sisya ulang sakiyanga Bakpiru pinlong kisaki jonga Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai udon rengkat bat pi kajing pule na gospel Bakhuid kat kum Matthews Kaburam ame kutsa. Hakata kapor ujisu ulong ha ki apostol jengu wat shepting yakibriu namar omdan AA kabaset yakaba en penpau lani kaba laburi yakaba en sei madan yakaba ngayetu api ha kabadum tokren ha kabashai bad yakaba pios ngeu da kabashupasiau topen bena natunum ying bad wat shifting ya kito ya penyap ya kamet Henry ki bomla ban penyap ya kamen sim Henry penban to kam shifting ya uta bala ban penjat bad met bad men sim ha du job hato omdi shipisa ya atli ki sim ying Henry wat kawai na ki kan hap ha ka khendeu klem kamon pa jongpi wat ya kisnyu khli jongpi baro la nyeu kumta wat shifting phikam khor ma phi ban ya bunba kisim ying kumta kat uba phla yanga hakmat kibreu ngaru ngan phla ya u hakmat ukpa uba habneng Henry uta ubalen yanga hakmat kibreu ngaru nganlen ya u hakmat ukpa jonga uba habneng ka gospel jong utrai Kecingiro yame Chris Kohan men ko para ha utrai Jesu Christ lada pisngap bahai ki jingpule baro lai teli ke jingpule ke beningkong ke jingpule ke baar bat kum juru na ke gospel ka bang yos ngeu
kadon ko way kentin ka ba yole sengi la ban sim bad ngi la ban pusan menta ke sngi ka bong kumne wat setting ngim de ban don ching ting yano kham ta me ka ba penjat ya ka met ka chunga ka chung pi han rei ngi de ban ting tang ya uta wala ban penjat ya berar ya ka met bad ka men sim chunga ba chung pi haka jing pule ke beneng kong ka jing pule na ka kitab jong prophet Jeremiah ngiyos ngeu ba kibriu ki don ka jing ya persya ya prophet Jeremiah kias sela lane ki ya persang ban penjot ya ka jing im jung u ki persang ban penjot om tang ya ka jing im jung u han rei wat ya ka kerteng bad ya ka kam ka ba mo ule kumubriu balajit doblei ule ya ka ke bau dai ban le ya ka ke bau blei ula ban sya dia u han rei kibriu ka to ka por ke jung u ki le persya ya u ki persang ban penjot ya ka jing im jung u ki persang ban penjot ya ka kam ke jung u ki persang ban penjot wat ka kerteng ke jung u han rei ko han men ko parang yos ngeu ka jing duai ka ba u prophet Jeremiah u duai uong kum ne Henry mame ku kenrat melong hakaliang jonga ubak lain bor bat ubak rau kabor den mata kadau u Jeremiah don jingting ya gitu kiba penjot ya ke jingim jungu don jingting ne jing sir ya gitu kiba persya ya ke kam ka bamu utrei perwa nama rutip bau belai balapan kamti ya u banlek ya kata kakam udon hasenda ajung u namaru belai balapan kamti u ya kata kakam udai u belai u baklan bat u bakrau kabor bat kaburam nginang yos ngeu susu ya ke ba prophet Jeremiah ong kito ba persya yang kin sayo ya ke jing penrem kito ba persya yang kito ba long mau jintut ya kakam junga kin sa jintut dalade Kito kiba persang ban pendu pendam ya kakam ka bangale kinom la ban yo ya kata jing job ha ka jing im jungki kinsha le ben kinsha le rain kine kidei ki kentin ki ba prophet Jeremiah ong ko han ben ko para yo le si ha ka jing im ka junga ka jungpi mangi kum ki kristan na bangile ya kakam ka ba ngidei ban le kum ki kristan yo le se don ki bawan ban pentut ya ka jing im jungpi don ki bawan ban pen leran ya pi yo le se don ki bawan ban penjot yo le se ya ka jing im jungpi ya ka kerteng jungpi ne ya ka kam ka ba pile kumu kristan lane kumu nong ya lam balang an rei kan mau ko han men ko para kumbau prophet Jeremiah wong ha ba blei la jid ye pi ha ba blei la pen kam te ye pi udon rengkat bat pi den mata kadau ngimdei bandon jingsir ngimdei bandon jingting ngimdei ban kanran den ban le ya ka kam ka bau blei ula ban shat ya pi ai ki breu kin le ka ba ki le ya pi hanrei kinom la ban penjot ya pi kinom la ban penrem ya pi hanrei makihi kin sayo mat ya kata ka jing jintut ha ka jing em hanrei makihi kin sayo mat ya kata ka jing penrem makihi kin sayo mat ya kata ke jing le rai han rai ka kamram ka junga ka jungpi ban yai ne ya ke ke babaha ka bangile ha ka jing em jungi da ka jing slor ka bau blei la pen shat ya pi da ka bau blei la ha ya pi da kata ke jing klain ka bau blei la ha ya pi ka bau blei la pen shat ya pi nang yai le ya ke ke ba u blei la ha ya pi ban le kata ka dei ban ya lap ya ka tin ka jung blei bat ban em ya ka jing em jung pi kumu kristan ne ka kristan kum juru ha ka sam ka ba ngirwai menta ka sngi ka sam han rup khandai ka kren sapang ka ju hi ka them u blei u sunran u blei u don u blei u yai sunran baro kito ki basania hao hato ko han men ko para habangile ya kikam ki jungi habangi em ya ke jing em kristan ka jungi ngidon em kata ka jing shania hao blei ngidon em kata ka jing IT yala de hau blei ngidon em kata ka jing IT ke jungi ya ka kam ka bangile hau blei ko han men ko para ka samru ka pen kan mau yang aba de pi shania jang yo blei
ublay uba IAP kanekakam ublay balaban IAP kabor ublay balaban IAP ka jingklain ko hanmen ko para habangi pai sa gospel pat ngiyos ngeu uji suru ukren yakine ki ju ki kentin WhatsApp ting hadu license lada pisngap kabau jisu ong WhatsApp ting ban yeng yaka jing shisha WhatsApp ting ban le yaka babha WhatsApp ting ban penbena yaka gospel ngim dei ban don jing shap ting ko hanmen ko para hoj habangi pe yaka history jong kabalang Kristan jungi nadu basdang yaka balang hadin bau jisu la kiu shabneng ngiyoi bakabalang ka shong ha ka ha ki martir ki dei ki breu ki jong ublei ki dei ki bayalap ya ka gospel ki balap ha ya la ka jong ka jingim ka jingklain jong ka balang Kristan ka jingi ka shong ha ka snam jong ki martir tekat gitu ki breu ki bala IT ya la ka jong ka jingim ko hanmen ko para hak kilaban penroy ya ka balang jingi hadu ka ne mentang lada mangama pingi long kita kibakloi ban paya la ka jong ka jingim da kata ka jing slur ko hanmen ko para klempep ka balang jingi kanang roy kanang scam kanang par keleng kanai ka ri ka raj ka jingi hak perthai barok away den mata kadau jisu upen slur yang abadepi bangi dei ban yaine hakata ka jing slur bangim dei ban don bangim dei ban don ngim dei ban don ya kata ka jing shapting ya kito kiba pentut ya kakam kababha kabapile ujisu ko hanmen ko para den mat kadau uong haba ublei ula thau ye pi uri usumar ye pi khamkor ka jing im ka junga ka jungpi ko hanmen ko para khamkor ka kam ka babha ka bangile ban ya ki e baro habau bleu la ri la sumar ya kisim habau bleu la ri la sumar ya kimrat kimreng ya ke cintau baro ki badan hakane ke pertai hanrei kun mau jisu ong mapi pi khamkor ban ya kine kisim ban ya kine ke cintau ban ya kimrat kimreng jong kane ke pertai ko hanmen ko para ublei tiblot ya ke ke bapidan ublei utiblut uyo ilut ya ke ke ba mapi pimdan bat utiblut ya ke ba mapi pidan kam ha ke jing em jung pi uyo ilut ya ke ba mangi ngidan kam uyo ilut ya ke ba ngingi perkat kata ka ba ublei kata ka ba jisu ong ha ke gospel mentah ke sengi la nyeu lut ya baro usnyu ubadan hakli jung pi ka ba mod ublei utiblut nadong sadong nadu ubaret hadu bahe kae ba pi amat kae ba pi syam kae ga cingkemen kae ga cing susi jung pi ublei uyo ilod den mata kadau ujisu ko abadong yang abade pi shania tang hau blei IT yalade tang hau blei namar ublei bala thau ye pi ublei ba pendap penbiang ye pi ublei ba ai ye pi ya kata ka bor banle ya ka kam ha ka jing em jong pi ko hanmen ko para Paulus haka gospel haka jingpule ke baar ngios ngopen kan mau yang abade pi baka pop kawan lengba wayu breu hanrei lengba way paru breu wan ka jingkerku wan ka jing Paulus open kan mau yang abade pi kamkor ka jingai jong ublei kamkor ka jingkerku jong blei banya ka pop banya ka jing snew kabadan hakane ke perthai kabama pi akendu hake jing im jung pi mangi kum ki breu klampep ngiyomat ya kapop ngi haba kapop ngi le ya kata kapop ngi sapen sho ya kapop hanrei ko hanmen ko para Paulus open kan mau yang abade pi kan mau ka jingai ke jung blei ka dan ringkat bat pi bat kata ka jingai ke jung blei ka kham kor ka kham klain bor ban ya kapop ke mama pi dan lani kapop ke mama pi omat ha ka jing em jung pi den mata ka daung ngi dei ban IT la de man kapor ha ka jing ai ke jung blei manga ma pingile kom no
bun sin hakajaka bangin pusan bangin perkat bangin le ya kababha ngile penban ya kabasnu hakajaka bamangi ngin IT yalade ya kajingkur ku jong blai hakabor ka jong blai haki ki babha ngi ai penban yalade hakajing snu jo kana kapertai hakajing auria jo kana kapertai Henry Paulus penkan mau yang abade pi ko hanmen ko para kan mau IT yalade hoblai IT yalade hakajing kurku jong blai IT yalade hakababha lada pi IT yalade kababha kacha king pinle hakajing im jong pi lada pi IT yalade kabasnu king pinle hakajing im jong pi ko hanmen ko para to king man ka khlemat hakajing im jingi ngin perkhat ya ke e kababha ngin perkat ya ke jingkurku ya ke jingi e jong blai knang ba ngin le ya ke babha ko hanmen ko para ka bakhado u jisu ha gospel ukwa yang abade pi bangin long sakhi keng nak banta ka kerteng jung u ha ka perthai baro ka wei u jisu kwa bangin long kita ki sakhi nak banta ka jing shisha ha ki wei pat ki breu Ujisu ukwa bangin long kita kisaki jong ka jingai e jong ka jingkurku jong blai ha ki wei pat ki breu keli la de ko hanmen ko para pilong kisaki babha ni pilong kisaki ki basneu pisaki ya ka borom jong blai ne pisaki ya ka borom jong soitan keli la de den matakrau jisu ang shai ya ke ek ba pila yo sneu hakabari lane hakabadum pen pau perthei ya kata ke ek ba pila yo mat hakajing jung pi pen pau ya kata ru hakmat ki wei ko hanmen ko para kanai kadai ka jingkhot jong ujisu yang abade pi ha kanai ka sngi to ken ha kanai ka sngi bad ha ka sngi babot jong ka jing jungi ngin kan mau barabor ba ngim dei bandan jing shapting ban sakhi ya ke kerteng jung ukres ngimdai ban kan randen ban penbena ya ke gospel habaro kisngi jong ke jing jungi kumba Paulus uang saja sin ko hanmen ko para dokeng ngin pusan ngin IT yalade ya ki ki babha knang ba ngin la ban penpriang ya ke gospel ke jung Trai ngin khabrip lagi jong khmat ngin duai ban ngin IT yalade ha ke jing ke jing kurku jong ukres en yoro ya Jesus Christ Jinom lai jinom amen ngin yang ngin plai la ka jong ka jingei chim nei jing ruai no bar lai spa an repuwe ngange du blai u pa don bor nong tau ka bleng bat ka kende Bakhuid Trai Sngi Jesus Christ la punya muda mensim la kana marite soti la shale ben shasana Shayam nama jongi Asgi balai ulami pat Hajin kata ukiu syableng Usyang akakamonupan Unwan pat ban bisyar yangi Ngai dau mensim Bakhuid Habalang Katolik Bakhuid Haji
da jingim kabom jukun. Amen. Nagamantao ko pa Bakhuid Sngi, Bishop Sngi, kiling dobat ki katekis, pagkindupin banaya o Chris, takabayalap, badlang ba ka Sngi Bakhuid, ikir pa rin may ko Trai. Nagamanta ka ni Karampay Kristan Sngi, mangindupkan mau bangilen ya o Chris, hakamat ki bomlong Kristan, ladangim don ka Sngi aid para mangi. Ikir pa rin may ko Trai. Nagamanta iway ba iway nangi, mengindup sakhi au Chris takaba pendep yala kekamram man kesngi takaba lehok bat kejung sur mensim ngikir pada mego Trai nak bentar Kristan basyaban beng bakin don kejung klein haba berkat ba Chris udon linter hasenda Sngi ngikir pada mego Trai nak bentar kibri baro bakin dup syam ya kejung phau belai Kabau Chris ulapan pau bangidok kela kebomot ngikir pada mego Trai Ngiduai na kebenta ke ingkasam jong i priam dekar bad baro sangut ki kun kikti makin yo ke jingkoi ke jingkhia hakamer bad kemensim ngikir pada mego Trai Ngiduai na kebenta ki bapang ke bersitam setelah keperthai Kibah hapo senong po thau jungi, kibah po ying po sam jungi, pat kibreu baro, kibangi itu. Ai bo Trai, kta ki dak kti ba Sngi jungu, makin yo ke jingkoi ke jingkhia ke bapura. Ngi kerpat yame ko Trai. Ngi dua nak benta baro ki mensem ki balak kladno kerpang nak benta ke mensem jungi harbet marwen. Ai bo Trai un map un saj ya ki pop jong ki bara badunia lam ya kemensim jong ki blaklat no syaka hima beneng jungu ngi kerpat ya me ko Trai kokpa to ya rap ba mangi ngi la ban phla yau khon jong me Jesus Christ lengba ka jing em ba bha jungi ha kana ka prathei ngi pan ya kana dau Christ o Trai jungi amen Nomor Laispa Repusan. Laispa Repusan. Iwanangu yame Trai. Iwanangu yame Trai. Iwanangu yame. Iwanangu yame Toshimune uku Wangituwahame Toshim kanikawan Ngiyay sobayame Tuptiang kutrai kijinterwa Ngiyay sobayame Wangituwame Iwanangu yame Trai Iwanangu yame Trai Iwanangu yame Iwanangu yame Doshim donu jongi Wangituwame Doshim jing ijongi Ni ai subhayame Tupya kutrai ki jinturwa Ni ai subhayame Bangiturwame Iwanangu yame Trai Iwanangu yame Trai Iwanangu yame Iwanangu yame
Akmi jingim jongi Mangi terwahame Akmi akmaduan Iyai subayame Dupyan kotrai kijing terwah Iyai subayame Mangi terwahame Iwanai nguyame Trai Iwanai nguyame Trai Iwanai nguyame Iwanai nguyame Tuduai ko para baka jeng kenya jenga ba jeng pi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro To Trai pining nya cingnya nak di jeng pi na ke banta ke jeng ro bat baram bat kerteng ke jeng u ka jeng mantoy ngi bat balang baku jeng u barok away to pedang ko Trai ya ke jeng kenya jeng penyesuk bato ai ba enda la pen khoj yangi da ke jeng Trai kam jong ngin la banterwa hame ya ke jing trang jong kanut jongi kaba pensngo bahaya me dau kris utrai jongi Amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru token tu yalaki donot Ikan tu ki shau Trai tongna ngui utrai ublei jongi Kai song hok bat kadai da shisha kalong ba shong hok bat kabadei ka deiti jongi bat ka jing penem yangi Haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bakhuid ko blai badan bor bat bom chukut namar hame ngi im ngi khi bat ngi long bat kat ba ngi dang don ha kanai kamet ngi yomat om tang yakabor jong ga jing sumar sukher jong me man lakas ngi Henry wat mentaru ngi yomat lepa yakanong muna jong ka jing im bom chukut namar da kaba yo pediang ya kiso nengkong jongumen sim da uba la pen mi pad yo u na ki bayap ngi kermen ban yo menta sijinom ha gijing maya paskha bat kumta ngi pertajam ha gijing lan yam bakmen kat ba rengkat bat baro kyangel ngi penbana ya gijing ya ro yame Bakhuid, Bakhuid o Trai, Bakhuid o blek ipan, blek bat bertek idap, dakapuram jome. Rayo sana shatrom, rayo sana klemkut, rayo sana yublei junom yaro yutabawan akakurteng utrai neng bat bertek idam dakapuram jome rayo sana shatrom rayo sana klemkut rayo sana duble junom dashisha melong bukhot ko Trai kathame jong ka jing khoi baro Namar kata ngikir pad yame do pen khoj pen kentang ya kine ki jing terwa jungi da ke bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladino ya u badala kamon sngeubha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia ya u badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga
ยากบะ NIT นากบันตาจงพีhak jukurkam endala layabam ula shim yakukuri bad kebai ngubiang yame ula ai hala kesenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya keba en penmi nakabanta jong pi bad nakabanta gibabun nakabanta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yang a kajing maya jong kajing nge kata sin bangi bam yu ne uku Bat ngidina kani kakuri Ngipen benang ajing yap chong me ko trai Tadadu menwan namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko trai yok pu jong kajing em bat yok kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malenyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da ke bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamet bat kasnam mo kris ngi long ki balapan ya teli ka wei daw men sem bakhod tokan mau ko trai ya ka balang jong me ka bala priang hasatlah kepertai batu penjanai ka ha kejing ej rengkat badulio ukpa buku jungi Wilbert bishop jungi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki henmen ki para shenrang bad kentei ki baliatia dak bekermen ya kejing mipat bad ya baro ki balakladno kejing isnei jong me to pediang ya ki sha kejing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me barengkat bad kamariati soti bakhoj kakmi jong oblai ujusa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad barok kerkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyok bantalem ha ka jeng em bom jukut bad bangini ro bad pendon borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ Da ulam padu bad hau kan long ame blei kupa badan bor ha kecing long kawe jungomen sem bakhuid barok keberompat kecing ro chunom la chunom amen kumbal hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbal hikai ngi da ketin blei ngi nod banong kok pa jungi ba beneng kalong kabukut kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka khendeu kumba beneng to ayingi mentra ka jingbam jungi ka bahala kasni batama biangi kerengkang jungi kumbang yerogi ma be ke belas new yangi badwat yalam yangi sha ka jingpan shoy handre depan la yangi na ka bas new to penlai yangi ngi kerpat ko trai na ke jing snu baro ha ke jing spun jung me to ai jing suk jing sanya kisni jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jung nong penim jungi u Jesu Christ Namar kajume kalong kaima kajume kabor berkaburam cinom la cinom kotrai Jesu Christ umebla ong haki apostol jongme kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanroya kajingej jong kabalang jongme barha kajing sbun jongme
ตัวอายกายกะจิงสุกบัดกะจิงอัตลีกะเวกัดกุมกามอนจงเมมาเมอุเบียนบัดสัญชาจูนอมลาจูนอมอาเมนกะจิงสุกตรายกันบาราบอร์เรงกาบัดพีตรงนี้ตรายกะดักกะจิงสุกอีเวหาอีเวบัดกะจิงสุกบัดพีO kulang brojong ublay me baki no ki poka pertay usgo sen ayangi O kulang brojong ublay me baki no ki poka pertay Sen ayangi Ko kulang brojong ublay Mi baki no ki poka pertay Do ai jing suk yangiหากมีคุณลองบรอดจงอบเลยหากมีอุปกิจน้อยยากิปอบจงกับประเทศสุกยังงี้กิบลาชาขอดชากันในกจึงขวายจงอุคุณลองบรอดก็กันรัดนำชงหักไปมันรุงอปอกกยิงกจงอาฮันเรชองตังจีนกันมันเซมจงอากันสักยาอีกันมันบัดกัสนามุคริสกันเรียบกันยิลามิงีชากจึงเอ็มบอมจุกุนอาเมนNomor ars Pak. Ladangi bamu trai Bat ngidi ya utrai Umu trai baro nginong Bat nginim kumau Bat ngini kumau Jing shisha kabamayan Utrai Siapkan hukum jauh paling bajongan Jingkawai kajingit Pian kamet bat kasnam Lebat tuken mau yangan Kahukum Trai gerbang ya pingai ikum banga ijapi bakani kengkadak pinsati bapilong inong budba ijongan jingkawai Jingim rasyasat lakpertai longkada kabasyaikdar Majing suka jonga ya pika penlai lut lengba upobat kawan Trai ngam long ubabit bamen wan drung syanga Andre ong tang si
tin Gaman sim kan sakut nakapop nakasang Bamen runga kajingkmen Ya Trai ngalet yang ngajingkmen bajingit unwan saying jongan ngajingim batemai ngan saim man kapur Hadu bangan poi syabre Arspa arpue Men sim jangu Kris topen kut paryanga medu Kris topen imyanga umbatu naka krungu Kristus sadyanga slamu Kristus Koryanga Apo kijing mong Jomi Trai Andri Awat syangan klad no nami Nunong syunu bauman kulong toda Yanga Atmir
Bakhuid ko Giêsu Baba chẳng trăm ngà đêm ngu ngân nạc mà chúng mình đại chính trang ba sĩ rem trong cảm ơn sim cho ngà dạy đoái cơ ba gia mình mà mình sống chính sâu Adonop cha cho ngà chính nghe chính cơ men chính tôi chân chính cố slay ba si sha ya ka pop bad ka mon skem ban le bano kat bangai yai pu son jing mong ko dor trong me la ya tu lu pa da bi ila sam ki ti ba ki cha ki cho nga ila nhau xin cho nga ba Trong ini aduai. Enda lapan thamai yang i da gajing psa jong kamet bakentang bat kasnam bakerdor ngipan ya gajing isne jong me kotrai baya kata kabangile niam da gajing rublei bayaine nginyo ya gajing suspa kaban sawan da shisha dau kres utrai jongi Amen. utrai udon rengkat bat pi Rengka bat piru. ublei badon bor baro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Tulisuk ij basukriyo trai da gajingye ij jong pi mar kaliang ngisngu yau blei. Nomor sispa stan pusat. Ai Giêsu bas gaurit bajem no Ai Giêsu bas gaurit bajem no Ben lang yanga kum ka do nu chau me Ben lang yanga Ben lang yanga Ben lang yanga nu trong mi ai Giêsu bas gao ít bas gao chang ai Giêsu bas gao ít bas gao chang bên lòng yang a cùng ca đó nu trong mi bên lòng yang a bên lòng yang a cùng ca đó nu trong mi ai Giêsu nong xa rai u ba ba ai Giêsu nong xa rai u ba ba bên lòng yang a cùng ca đó nu trong mi bên lòng yang a bên lòng yang a bên lòng yang a cùng ca đó nu trong mi Kau buram haupa berkun hamat sim Bakhuid marlong haba menikong jumitar baraboy junam lai junam amen
En je raya Trai Jesus Christ. Namens je naam. Amen.